ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Ka Education Cell jong ka Hanyotrap Youth Council haka sngi thoding jong ka arpu arteri ubnai risau arajar arpuai kala IT de ka dorkhas hau menteri katanat puli puthi ka sarkar jilla bandawa ya ka sarkar jilla bagade ban seuno ya ka tulap jong ki nong hikai school SSA ka bala sateng la sau banai kinthi kata nadu ubnai jilleu hadu ubnai nailar mentau snem arajar arpuai kaseng kala kerpat ru ya ka sarkar jilla bakade ban wad ya kilat kilenti nagabenta ban seu ya ka tulap jok kinong hikai school SSA khamtam lei hukum gani kapor baki mar ki mata kila keu dor lut nadong shadong naga jingkeu dor jong ka penyang petrol ban diesel sarkar kade ban siung tu syai baki kinong hikai kide belum jong ka puli puthi bat jong ki khana puli bat jong ki khana school ro kunju te nalor kakam kaba kia kaba ihap anikai kaba ihap an pesutu yang dikena school Henry bat unjur kidan rakajong kayeng asam kaba ki ihap ban besar ihap ban pendam kumta kasyam jenge shibun gen tada sarkar long kam singap nani kam tin snap pen ya kejeng dawa kejongki bat kunjur habak hadu hilu pada kalian kasangi inawa magdor bak sarkar kadi mansngap bat kadi bercungkia ya ka jingdawa kejong kini ki nohikai SSA bak sarkar hilu kadi berplatnya ya ka tulop kejongki ka ba teng saput mentah kadi kejingle jong ka sarkar ru kalong kumba ka penbuat temban ya kini ki nohikai school SSA bagi hab benbi sasurap bakindawa yala gajong kahok